Kajingdan jangki karkhana lagi day ki bala seng dikir bershimat neki company neki society kalong kajingman to ya ki pajba kam tam ki samla haka yok kam yok jam. Hakashitare gunai lor arhaja arpusan kamau nai Integrated Village Cooperative Society IVCS kala yoban play ya ka office tray kam jangka kumjuru ya ka soap making industry ka basa tip hayo hahan kum kasaban MI but yakini la play da ka video mairang blog ka Dr. LR Nyota kum ka kongsan. Hakani kesengi kebeladan lang ki kentop nado uba Ibor Nong Cloud DPM Basin, uba EBM Cermang SCO in charge Mairang Circle, ba ER Marbanyang ARCS Nongstan, ba Prosperous Marbanyang Sordar Nong Maunai, u branch manager Kamigalaya Cooperative Apex Bank Limited Mairang Branch, uba Anthony Walang Auditor, kakong Evelyn Walang Assistant Manager Basin, bat kiwe. Haba jingkran ke Dr. LR Nyota haba yang nakaliang jagabor penyat district Kalaang bagi kwa bagakam kadai ban yo ya ke jingjab bat ban la ban penyat yo ya ki mar hayo hahan bat kala kenturu ba tang ka sabon li nre dei ban la ru ban penmi saka sabon sum Nolor kata Kalaang bahabadan ke jingmi ne kata ka nong nakamar kabala penmi kadai ban don ka thong ban la ban penmi shu ban penlut no ya ke pisa shawai Temeneng lawan pej ya kan ikar khanar komishna jongpi Bangla pej ya ketuka sabon tigla ya keren ru bahkan kur kom bagi shna di sordar ila pen ingi akan kur kom pishna bat ngai i ba kata ka quality ka kham biang ya ka ba ngi pej ban jor bat gi be balon kata ru ka dor ru ka biang ba namar bonsin gini gi sabon li ki bangi ju khod dei da pithet kum ba shikilo ei ka dor ka pai ha kita ki khandai pau shi spat ka hre jong phi ka dei prapo te tang han taru ka ni ka market phila yo ba namar ba kala kham tunador Senelor kata ru pila le laga jong ka branding kata kadika maunai IVCS ngatai dang mentah gidang thotang MI tamawat na kata ru pila don laga jong ka identity tigini gi ki ru ya ki ba phile kadika ba biang shibun bat kadai ru ka ki ka ba sedang na ka benta ka ban wan ya ki ba pha di tangga we hi ka banga ko ban ong ya baro ki IVCS kalau ma pinam sange tang ni so ba pin ya kham shakmat pin sedang na ban berkat wat ban penmi no da ki sabon sum Nabar ngatrai ki sabon sum lu ki bayaj ba ti ki labun ki models ki jakai ba pila ban tai ha kana kom ba ki le ban nga so thuru ba kadon ka jing e jong ki supplier na kam ta ki raw materials ti na ka benta kata ni na kalyang jong ka office jong ka bisen ru ki lai don hangi bat ngi gede ka kamram jingi ban penling ye phi ma pa pen ye de phi bat kita ki supplier te wala da ngi ngim laru ngi la don kita ki expert ki bala ban batai phi kana ko ban yo ki supply ki ba biang Tiga benung kong du kalong ba kumbang ong ngamane ye soldar kalong ba pia ban pej ba ya kan ki economics jung phi ken ba kan du ka jinglun bar ha kan du ka dor ba phi de krang ba ka phinom de ha ka jinglut phot de pri ban yo la ka jong ka profit de tang hata hi ba kan ni ka industry ba phisdang ma phi kan nang he bat kan nang shan ha ki singi ba nang wan de ka we ru ka bang akwa ban ong kalong ba kini ki profit ki ba phi yo song ba wanam pulut no henry ban invest biang hapo kani ka business ka jong phi nawar ka katkum ka jing pe jonga ka soup industry kalong ka barang runa ba hapo ka snong ka thau ka jongi temantala da ka mi jong la jong ka market ka rang bun ba nambar bun se po kini ki pan nong kondong ki ba hable thin na jangai kala rem nambar ba ka kali ka bai kali ru kala po yang ta kala nang rem shushu andre la ringi la ban shna hapo snong jongi hi wada ki ba sa jan yin jongi ru kala yo ya kata ka jing toy ka ba khrau tenga sogon chibun na ka benta ka maunai IVCS na ka benta kani ka idea jong phi ba pinchna ya kani ka industry soap industry bang ngit camru bang nong ka ba job namara ladang pej ya ka quality ru ka ibiang ha ka pro kompet jonga te ngamte video ki den sikbi expert ki bala batai shushu te lada ka don gadu ka jing dunaru phila ban batai biang phila ban kli biang gi kham ba phin kampen pha shushu phin kampen sngur shushu ya ka ta ka kam ka jong phi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F mentah